Ki para bangeit baieit bad ki para shakri ha U Trai Kynrad bad ki para bangeit baieit baroh ki jaitbynriew kiba ngi im ha sla kane ka pyrthei, kiba peit ïa kane ka video kaba nga la pynmih. Nga shim kane ka kabu ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei ryngkat shuwa ka ban ïaid shakhmat na ka bynta jong kane ka ktien ka jingïai jingmut. Bad nga ai khublei ïa phi ha kane ka kyrteng ka jong U Trai Kynrad, ka kyrteng jong U Blei uba khraw bor, kaba ngi ngim shah rem, kaba ngim ym bakla lynti ha ka ban ïaid ha kane ka pyrthei lada ngi shaniah ha kane ka kyrteng. Te kumta ha kane ka por kumba nga ju ïa ai jingmut la ka por sha ka por hapdeng jong phi kum ki khun jong ki para bangeit baieit mo, kiba peit ïa ki video kiba nga ju pyni. Te kumta ha kane ka por ka bynta kaba nga kwah ban pynkynmaw shaphang kata kaba ong haba ngi dei ban kawei ka jingïathuhkhana shaphang u wohsiang bad u wohla. U wohsiang u wan ha kata ka thliew bad mynta u ïohi, u ong ka dien rung ka don bad ka dien mih kam don. Kum ki longkmie ki longkpa ha kane ka por kaba ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka longïing longsem, kaei kaba nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por, ngi hap ban pyrkhat bha kaba ngi ju ong donkam. Mo, kumba ong ka ktien jong U Blei ruh ka kren ïa kata, donkam ba ngi dei ban ïadon ha ka jingïap briew bad ha ka jingïasniawsih ban kaba ngi don bad ba ngi ïaid sha kita ki jingïakmen, ki jingsngewbha. Te kumta haba ngi ïaid bad hapdeng kane ka jingsngewlem, ka jingisynei bad ka jingïapynshngaiñ bad kito ki longïing ki longsem kiba mad ïa kane ka jingjia ha kaba ngi la mad jar jar la ki ïing kaba ngi ngim lah ban ïai lait ïa kane. Ka nud hapdeng jong ngi pyrkhat ïa kane ka dien rung bad haba ngin mih ruh kan don. Phi, kata kaba mut ïa kaba ngi hap ban don kata ka jingsngewlem. Ym dei da ka jingsngewlem tang kaba ngi wan hangto bad kaba nga kwah bad ban pynkynmaw bad ba ngi hap pyrkhat mo ïa ka bai sha bad ïa ka bai kwai. Kata kaba nga kwah ban kynmaw kaba shai bha. Namar na liang jong ngi ki shynrang ngan ïathuh ïa phi. Bad ha ka por kaba ngam klet, ha ka por kaba nga dang ngam pu pat long kum uwei na ki rangbah balang, ngan ïathuh beit. Bad mynta nga shu ïaid ha kano kano ka jingïasngewlem, nga sngewtynnat ban ïaid. Te nga ju khlaiñ bha ban bam kwai. Kwai haduh 50. Tharai ngan sa dap 50 tyngka shi miet nga lah ban bam. Te phi mut katno phi mut. Lada ngi ïaid khlem pyrkhat ïa kata ka dien mih mo, te nga long kaba eh bha namar ngi ong te ngi sngewlem, ngi pynshngaiñ pat hadien kaba la dep ïa kiei kiei kaban pyndep noh ïa kaban tlep ïa ka met jong kano kano ki longïing ki longsem jong ki paralok. Bad mynta kaba pynsngewsih namar uei uban siew ïa kane ka ram. Lada dei ka khun kaba duk lane ka longïing kaba duk, kata kaba nga kwah ban kynmaw. Hangne ngan ïaroh ïa ki kynthei, ki kynthei haba ki ïaid lada ki ïoh 10, 30, 50, 100, kim ju hun khlem ban ïaid ha kito kiba dei ki trai mo, kiba rap ïa kaei kaei, khamtam ha ka jingïadei bad ka ïing ka sem jong kato ka jingjia. Bad mynta ngi shynrang nga pyrkhat bha te, lada pyrkhat katto katne kiba ju kynmaw ïa kata ka dien mih. Bad kumta hangne nga kwah ban kren ïa kane ka video. Kynmaw pyrkhat bha ïa kane. Hynrei namar lada dei ka balang ka la buh kum sha kiwei pat ki jaka mo, ka balang ka ju pyrkhat ban buh ïa ki borti, namar baroh ngi ïoh ban ïa shim bynta sngewtynnat. Bad kaba eh hi ruh ban rung ki shynrang shato ka jaka, ym dei kaba suk. Te mynta haba ngi dei ban pyrkhat kane, lada ngi pyrkhat bha ïa kaba ngi sngewthuh, kaba kham jylliew, ka mut kham jem, kham jem ba ngi ïaid. Namar donkam ba ngi ïarap, donkam ba ngi dei ban ïa ai, para bangeit baieit. Ym dei shuh ba ngi dei ban bam. Ym dei ba ngin khlem da pyrkhat kum kiwei pat kiba nga sngew ban ong, ïoh lehse pan map na phi kine ki paralok nongdih. Ki paralok nongdih, lada sngewsih ruh ki dih beit, lada sngewbha ruh ki dih beit. Te nga tip kumno ki long. Ki pyrkhat ne ym pyrkhat mo. Tang kawei kaba nga sngew ban ong, kine tip ki lah ne kim lah ne ki ban pyrkhat. Tang lada nga phai hi, kine ki don beit jar jar la ka kur. Tang nga ïohi lehse kim ju pyrkhat ïa kata kaei. Ki sngewsih ruh ki dih, ki sngewbha ruh ki dih. Te kumta ngi pat ki bym long kumta donkam ban pyrkhat. Namar da thikna sha ka bam khawai bad ong sha ka bia mo, kaba ngi ju ïa pynheh bha ban ai. Te ha ka jingsngewsih ïoh lehse ngi long ki bym ju ai, ngi ïaid ngi dawa ïa ka bam ka dih. Ngan kren beit ïa kata. Namar ïoh lehse ka don jingktah hadien ïa ki bapli ki baduk. Ïa kiba ïoh te kim ym khuslai. Hynrei ïa ki baduk ka ktah eh. Namar kata nga kwah ban kynmaw ha kane ka video ba ngi dei ban kynmaw kumba ong une u Woh Siang. Ka dien rung te ka don bad ka dien mih kam don. Ngi dei ban sngewthuh ka dien rung ruh ka don bad ka dien mih ruh kan don. Kata nga kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumta kane ka por nga ngeit sharai phi pdiang ïa kane ka video kaba nga la pynmih. Jan phi ïa mynjur ïa kane. Hynrei nga ong ïa phi naduh kaba nga long kum rangbah balang. Te mynta nga pyrkhat nga ïohi ïa kine ki tymmen basan bad ki ïalam kumta. Bad nga sngewtynnat ruh ban psiah. Lada nga ïoh 50, 100 nga ju ai. Bad mynta nga haba ka kmie ki khun ka ïaid ruh. Bad lyngba la ngam ïoh, hynrei ka donkam nga ong ïa ki khun haba ïaid, hap ba ngi dei ban ïarap. Namar ka jingïarap ka long kawei ka bor na ka bynta jong ki bapli ki bamad hapdeng i duh i duk. Te U Trai un kyrkhu un ïarap lyngba kane ka jingai jingmut jong nga hapdeng jong phi ha kane ka por. Lyngba kane ka video nga ngeit ka jingkyrkhu na ka bynta kiei kiei baroh. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.